Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam ta kasni. Ka Education Department jung North Eastern Hill University NEHU Shillong haringkat ka jing trailang ba ka North Eastern Regional Center NERC jung ka National Institute of Rural Development and Panchayati Raj NIRDPR Guwahati kan Pynlong ya ka workshop ka bashisngi halor ka ICT-Focused Pedagogies haka arpsantrik unai wing. Kajing tumu ka bakongsan jung ka workshop kalong ban pin ko bori kinong hikai kham tam ya kitu ki bisakri hakinong kendong jung ka jilla Meghalaya daga ba pendap ya ki jingduna ha ka jing hikai nong hikai bat ban kentiu ya ka jing tray kam jung ki kamra class lingba ka Information and Communication Technology ICT ya gani ka jing yalang kin Pynlong khnang ban kentiu ya ki rukam hikai ki ba pendon kam da ka technology ki ba penshong nong rim ha ki khna school ki bia dei ba ka jinglong jingman net school ya gani ka workshop ka balabu ban sedang nadu ka por shipho ba jimin stem on sapan ko buram da Professor SM Sungo Vice Chancellor in charge NEHU kum ka kongsan hagani ka jingyalang on kinthop ru ya ki jingpren na kinong hikai mi khman jong ka NIRDPR habaro ka we kasngi kani ka workshop kanon lightly ki session banyalam da ki ru shampang ki ba ai jingyaram kini ki jingyalang kin plate jingmut ha ka jingpenrung ya ki ru kam hikai digital balashna kerpang na ka benta ki jinglong jingman jong ka jingpuli hanong kendong ka jingpen bha ya ka jingnang jing start digital jong kinong hikai ka jingwat ikitiar bala ban pentrei kam ban penyaso ya ka technology ha ka jing hikai ha ki kamra class nalor ki jing hikai shapang ka jing start kinong yishim benta kini shim benta ha ki jing yakran baya dei ban bisharnya ya ki jing e bat kilat ha ka puli puthi hanong kendong ban penroy ya ka rinsan na ka benta ka jing puli baya trailang bat ka jing dei hapdeng kinong hikai na keleng ka than ki jingthmu jongane ka jingyalang kilong ban penrung ya ki rukam hikai ba penshong nong rim haka ICT na ka benta ki nong hikai nong kendong bante ka bor ban penyeso ikitiar digital haki rukam hikai ba man kasni ban weng ki jing e haka than haka ba pentrei kam ya ka technology haka puli puthi ban penslur ya ka jing hikai paralong bar ka jing trailang haka kam ka Education Department NEHU ka khmi lenti ki jing kran ki ba saiso bar ki jing mi ki bala banne nagane ka jing yalang ka ba pen pau ya ka jing angnot jongka na ka benta ka jing hikai ka ba kenthop lang bar ka ba bha hakathan